shong hakajakari ubahalot tam uta ubayaisa hakaserniu ubadon bor unong hautrai mame ka jakari bat kakut jonga kublei jonga hame ngashanya unpelat yapi nakaserya jong unong riam bat nakaklam bapenjat untap yapi dakisner jong u bat hapo kitap nyang jong u pinyo jakari kak sangti jong u kan long kasti jong pi pinom ting ya ka jingshir khai kamiet ne ya uknam ubaher mensngi lemne ya ka klam ka basyang habadum lemne ya ka jingyap them ka pendulor mensngi ang si hajar kila benkelan hasanda jong pi si phau hajar shakamon jong pi henry hajan jong pi tekan omwan hasupet teki khmat jong pi bat pinyo i ya kabay nong jong kirius niyo namar ba pila let ri ha utrai bat pila let shong bat bahalot tam pin omngat jenjar ai enom dan jinglanot hakayeng jong pi unpha yala ki angel ban sumar ya pi ban yada ya pi kat shaba pilet hakikti jong ki kinra ya pi yo kakajat jong pi ka jenthut ha umau pin yu ya using bat using pu pin kerdem ya using kenrau bat ya uyak jakor ublei uong namar ba uit thap men sem yanga ngan pelat ya u ngan yada ya u namar ba unyau buram ya ka kerteng jonga haba ukhat yanga ngan jubab ya u ngan dan bat u haka jing jenjar ngan pelat ya u ngan pendan buram ya u ngan penhun ya u dakarta ka bajalan bat ngan pen i ha u ya kabor ba pen im jonga